Na ka liang jong ka seng HNYF Mawryngkneng Circle, hadien ba ngi la ïohi da la ki jong ki khmat, hadien ba ngi la ïohsngew ïa ki jingud jong ki paidbah, mynta ka sngi ngi la wan ban check, wan peit haba ïadei bad kane ka jingtan ïa kane ka um JJM hapoh hangne kaba don hangne hapoh Mawryngkneng Police Station. Bad lyngba ka jingwan peit ka jong ngi, ngi lap ba ka jingtrei ka la long kaba torti shaba palat. Ha kaba ngi i ba naduh u paid GI uba wan ha ka top, ha tangki ruh u shu sahkut tang hapoh nala, ki khlem tep shapoh. Te ka pyni kane ka jingleh ka jong